Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro ita supai pi shiki Khubor hakimat kimat. Nikon sham ya pa shaki Khubor Kylleng kibinta jong ka Jylla. Ka dor bashnong right sauku nokse haka arpu pratri Kyllalyngkot araja apun riu. Kalapun kuburam ye kirangnya leka jong ka nongse Sports Social and Cultural Club kibalala banyora ya ka nam la adu haka lumpung ya lekai. 11th All India Chief Minister's International Gold Cup Football Tournament kabalalong ha Jurethang Sikkim. Kishipai balashong than kilay kundu lang kum kawe ki yeng kasem ha kajingalang kabalalong ha 58 Gorkha Training Center Happy Valley Shillong. Hapo kajingpet jongga Raja Sainik Board bat ka headquarter 101 area. Hakaba ka thong ka long banya krenru ya ki jingdon kam but ya ka bhaka miat jong gishipai ki bala shong thai jong ka East Khasi Hills. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People kala kantho ba ka jingtmu jong ka sarkar ban pinrung ya ki kendon ki baya stream kum ka inner line permit ha ka Immigration and Foreigners Act araza ka day tang ka jingpislam man pintrikam ya ka inner line permit ha ka Jylla Meghalaya. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People kala Birmingham bakan pelong da ka jingaki mentau snam. Bandawa ya ka sarkar Meghalaya baka day banya penbet no mardor ya upur usam bat ka sarkar Assam khnang man loj ban law ik jing bala than sokerdot na ka jinga ka japun. Da ka babu akmat ya ka thong ban penduk jat yo drugs bat ik jing di penbu ai. Ka District Drug Disposal Committee jong ki nyotli ki district kala thang no yo drugs bat iki wei par ki jing di penbu ai. Kibala yok kurup kibala kon haduk khandai klur shupaulak khandai punyau hajar nyau spa nyapupra hapachwa jonga Star Cement Limited lumshnong ha East Jaintia District ha ka arp khandai trik Kyllalyngkot araja apun riu. U MLA ka BJP na penthor umkra constituency uba Alexander Elhek ula kentu ya ka sarkar bakan pha pelong ya ka jingtokit ka babania halor ka jingta ya ka poster bala penmi ha ka kerteng jong ka ISIS kaba Birmingham ya ki jait penriu Garo ki basong ki basa harilum Garo. Ha ka jinga kran mikla pasai Khubor uba hek uloong balada ka jing tokit jong ki pulit kilap ba kne kan hun ka don shisha ha kan ka Jylla ki dei ban le da ka bating bat ban island bakan trekam hapo jong ka Jylla. Benda ka singi ka lai potrik Kyllalyngkot araja apun riu. Kala dan ka public hearing na lumshnong na ka benta ban singam ya ka jing singau jong ki patba halor ka jing tmu jong ka company Daubilan kabala tip kum ka Cement International Limited manti maushun halum shnong haka jaka kabahe 0.9% hektar. Upun yayit likharu uwe niki kloria lekai MMA naga Jylla Assam haka arp khandai trik Kyllalyngkot arja pun riu ula ajing hikai ya ki khna kumno man penankam ya ki sap bat iki buit yakura haka MMA lani ka bangi tip kum ka mixed martial arts. Hakani ka jingwan jong u banishimenta haka seminar bala pelong da ka IDM Fitness and Fight Club ki khna kila pinsha score but pele jingmut ya ki jing jing hikai da uniu klur yakura jong ka MMA. Kila dan hadu sabu prajar news pak na kulai ngot ki khna school ki batho ya ki examen secondary school living certificate bala pelong da ka Meghalaya Board of School Education mentau snam araza pun riu. Barkidan Laipo hajar sabu sangut ki khna school ki batho ya ke examen higher secondary school living certificate haka art stream, science stream, commerce stream but haka vocational stream. Daga babu akman ya ka thong manwandra ya ka jinga tili ka jinga ithu ithau but banya theria tai na ka banta ka bhaka mian jongki parakur ka sengkur lapang pelun kala rai ban pelong ya ka jinga langba jongka kur haka laitrik urumphang araja punriu haka shnong umroi nongra. Mentapanya phashi Khubor na Kylleng ki benta jongkari. Menteri baru jongkari Narendra Modi hak singi thot dieng ulai buram yang Mahatma Gandhi hak lengkho singiyap jong u da ka baong ba ki jingtmu jong Gandhi bat ka jing pengsan ya ka swadeshi kidangai beteng manyalam ya ka jingya nanti jongkari India ban long ka jai ben rio ka bala roy bat ka bala ban shanya haladi. Kaseng Congress hak singi nengkong klaken mau buram ya ka lengkho singiyap jong Mahatma Gandhi. Ugandhi ubaki jukot iej ubapu ula syaksiat haka laipop terik Kyllalyngkot shi hajar khandai spa sabupra. Ya kani Kyllengkot singiyap jong u laju rakhiru kum ka Mother's Day habarok kawai kari India.
National President jangka Bharatiya Janata Party Nitin Nabin unsalit jengo ya ka Goa naduk kasngit ho dieng lo ong ka Khubor na ka party. Ha kani ka jinglet jengo Nabin unsa penyat ya ki Jylla ki batmu bat penklan ya ka party ha ka Jylla Goa. Ha ka jinglet jengo jong ka ba asngi sha West Bengal ka ban sedang naduk ka janmi jong ka sngit ho dieng. Menteri Ketenat Kampo Ying Jong ke Sarkar Pedeng Amit Shah unsa syong yang Jylla perkat kam bat beneshim mentaru ha ke Jylla bat kinong tre jong ke party. Menteri ke Sarkar Pedeng Giriraj Singh ha ke singit hoding la pedang sengobha ya ke ra jong ke Ying Bisha Supreme Court man pensange no ya ke jing tre kam jong ke University Grants Commission Promotion of Equity in Higher Education Institutions Regulations araja apun riu. Bat ulaong bagi katu kat ni kinhun san Pyrthei ki pelet jingmut ha ka san Pyrthei ke baca clear halo kani kaman Menteri Ketenat Kampo Ying Jong ke Sarkar Pedeng Amit Shah unsai shimenta ha ki program per ha Kylleng ke Jylla Assam ha ka singit hodieng tang shiyu kejan ha Dibrugarh ha ka Port Shiteng Mien ong ki he sarkar Menteri rang ba ka Assam himanta Biswas Sarma ha ka singit hodieng ulaong ba ka sarkar ar engine balayalam da ka BJP kalabu hakmat ya ka bha kamian ka jingpen Khubor bat ka jingpen ne pensa ya ka culture jong ki jait benriu trai muluk bat pen pawru ba ka jingashim benta jong menteri Ketenat Kampo Ying jong ka Sarkar Pedeng Amit Shah ha ka missing festival ka bashipau ka pen paw ya kani ka indoor subzonal office jong ka enforcement directorate kala ujor da ka mukaddama persha yau Ashok Sharma hakmat ka kashari bakerpang na ka benta ki mukaddama PMLA ha indoor Madhya Pradesh ongki he officer jong ka enforcement directorate namar ba ka jingyap ha ka jingplu jong ka yingbu mar ha Anandapur ha ki benta bashathi jong ka Kolkata kala kenjo sha ka arpusan ngun ha ka step jong ka skit hodien ka National Human Rights Commission kala shimkhyab ha yakani ka kam bat kala batha yau district magistrate ban IT yaka kaipot halo kani ka jingja kini paklong ki Khubor na kaleng kiri ka Pyrthei President Donald Trump uloong ba ka Amerika kan plebyang ya ka jaka khai halor ka Venezuela bat ula batay ya ka benta batmai jong ka jinga trelang ka bakun thup iki company umpnyang jong ka US ki bawat ikilat kilenti ha kani kari President jong ka Amerika Donald Trump la bringem penjari da ka khajna ka bahe ha ka khai ka pateng persha ya ka Canada da ka bakno ya ka Ottawa ba ka la khanglat iki lingsun balashna da ka US Bat maham ru ban penjari da ka khajna ka bahe lada amla ban penbet mador ya ka jinga kajia Kim Jong Un ubalong unong yalam joka North Korea la shimenta ha ka jinga lang bala pli ya ka project shna yin ka balong ru ka program ka bringkong mentaw snam Kinong thawan joka United States kila penthmai ya ka jingpin bor bandawa badai bandabu dang ha ki dawai bala ai di ki doktor da ka bakdo ya ka jingkhang shipor ya ka jingshalan dawai shabari da ka India ha ka jingling shop jong ka klam jingpang COVID-19 ka balalong rukum ka dak ka pinsakhi ba ka jing penbyang dawai jong ka Amerika kadang long ka bala ban sha penthut ha kiri ki panabar Secretary General Antonio Guterres uloong ba ka Asia kadang dunab ha ka thup jong ki dekat bapura jong ka Security Council bat benrap ru badai ban penbet mador ya kani Kakenhun ajingmut jong ka US Congress kan pelong ya ka jingbishar pat ba hau benai banwan ban bishar ya ka jingadai hapeng ka India ka China bat ka Amerika bat kumnu kita ka jingadai ki penwandur ya ka jingrangkat bor ha ka Indo Pacific ong ka jingpenbena jong ka Federal Register ka South Korea ka penher sha hau yo nano satellite ha ka sngit ho dieng kum shibenta jong ka project jong ka riban thau ya ka kenhun pet klur ka ba pet benya ya ka Pyrthei hadu usnam araja apunyo ongga Khubor jong ka Korea Aerospace Administration President ka United States Donald Trump ula soy ya ka hukum trikam ban penbha ya ka jingko jingkhia jong ka ri Amerika ka jing persang jong ka ri ka batmu banya khun persha ya ka jingdi buat da ka penyaso ikilat jingarap jong ka Sarkar Pedeng ka Jylla ka than bat ki riushimen Secretary General jong ka United Nation Antonio Guterres ula ong ha ka sngit hodieng bau yoi ye ki jingkhmi lenti ki babha na ka jingate kular ha ka khai ka pateng ka balai luot ka ba ya soy dangshen hapeng ka India bat ka European Union bat ka bala ban yaram ya ka jingade ha ka babunjat ha ka Pyrthei
Hapo ka jingkmi jong ka Sarkar Bangladesh balai alam do Muhammad Yunus balai itu da ka Pyrthei kumunong sedang ya ka jingkershan pisa na ka benta ban kentiu ya ka jingpen Khubor ya ki kenthei kat ba ka jingpen kre ya kenthei ha ka san hima sima hakari kamshim la long ka bala ban pentikna ya ka jingshngan la ong ka kai pot ha ka si thodi dikitu kilang Khubor hakimat kimat mtasi kuble